Wat la ka Election Commission of India kam pat pynbna ïa ka tarik ban ïakhun ïa ka election sha ïing dorbar thaw aiñ jong ka ri India, hynrei ki seng saiñ hima sima ki la sdang khih khohreh ban pynkhreh ïa lade na ka bynta kane ka election khnang ban ïoh noh u MP jong la ka jong ka party. Mynta ka kynti, ka seng United Democratic Party, UDP, West Jaintia Hills District ka la sdang ïa la ka jingpynkhreh da kaba ïakynduh lang jong ki nongïalam bad dkhot nongkitkam na baroh ki san tylli ki constituency ba hap hapoh ka West Jaintia Hills District ha ka 1 tarik Lber hapoh Community Hall jong ka Dorbar Shnong Lumsoyung, New Hill, Jowai. Ha kane ka jingïalang la don lang u MLA Khliehriat Bah Kyrmen Shylla, MLA Mowkaiaw Bah Nujorki Sungoh, uba dei ruh u General Secretary UDP West Jaintia Hills District, ki MDC ka UDP kynthup u Bah Winning G Sungoh, Bah Finelyness Bareh, Bah Dawan Lyngdoh, J Treilang Suchiang bad Lomris Lyngdoh. Haba pynïaid ïa ka jingïalang, u Bah Lahkmen Rymbui u la ong, ka jinglum jong ka party ïa ki dkhot nongkitkam ka long ban phylliew jingmut kumno ban pynsngewthuh sha ki paidbah ban ai jingkyrshan ïa u kyrtong ka kynhun Regional Democratic Alliance, RDA, u Robert John Kharjahrin, sha ka election Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency. U Kyrmen Shylla u pynpaw ka jingngeit skhem ba ka party UDP ha ki sngi ban wan kan long hakhmat eh hapoh ka jylla bad ha kata ka por kan long ka jingkyrkhu bad jingmyntoi ïa ki paidbah, khamtam kito kiba ïeit bad shaniah ïa ka party. Ngi don ka jingkyrmen ba u kyrtong ka RDA un leh bha bad ïoh ïa ka jingjop donburom, ong u Bah Kyrmen. U Nujorki Sungoh u la kyntu ïa baroh haba jied ïa ki nongmihkhmat dei ban jied da u briew uba lait ka ktien ka thylliej ban pynsngew shapoh ka sorkar kmie ïa ka mat bad jingdonkam jong ki paidbah. U pynpaw ruh ka jingkmen ba na ka liang ka RDA ka ïoh ïa u kyrtong uba kynsai tam bad uba don ka jingsngewkhia na ka bynta ka jingdonkam jong ka jaitbynriew. Ka election ka poi ka. Leh bha ki constituency. Nongthep vote u por jingkhat ar khatnïeng. Em ka phi u pynchew kawei pa kawei ka vote neibynta u candidate jong ka party, u candidate jong ka alliance RDA. U ïew leh ïa te to u leh ba hi ka candidate. Ryngkat ka i. Ka i ban kam, ham pait ïa ki result ki result. Ham pait ïa ki result 2019. Result 2019 leh man ka kam tu to, wa to, dang man ïa ka MDC, man ka MP, dang em ïa ki sñiaw. HSPDP dang em ïa ki sñiaw ïa UDP, UDP dang em ïa ki sñiaw NPP, te. Hynrei kane ka election ko kat ni to election. Da shisnem da lai thiah ïa ki mut pyrkhat ïong paidbah. Ba da ïoh em kam u jing nong ni. Ka jingpynlong hapoh India man ki kiwa jur kiwa kynthei. Kiwa pynkhih ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ïong phi ïong nga. Ha phi u chim khia. Ym to u e. U chim khia to tu de i ïa i. Ham ong wa i i u leh. Hynrei ka por to u hap leh. Te nga kyntu ïa phi nongkitkam jong ka party. Na kane ka ïung ka mih na ka sngi, rah kane ka por. Ka UDP da em u candidate, da batai ki u heh ïa ka command ïa u. Wa u wan ni, to i ki seng ka jingkyrshan. Napoh Khasi Jaiñtia ka ïa u. Waroh Meghalaya, ha ka election MLA wa dang 5 lak tam ïoh NPP, wa ka ruh wa ka Jaiñtia. I, na ka liang UDP, ïoh ïa kam ba 3 lak. Te du na ka Khasi Jaiñtia, ïoh ïa kam ba 2 lak 80 hajar tam. Plus, wa ka HSPDP, kam ba 60 hajar tam, mut i, ka vote ïoh i, ka 3 lak 40 tam. Ïa mo so. Ïa ma ka man bei. U pynchkeh. Chong phi. Te nga khot ïa phi. Ïa u rah phi ïa u khubor. To kren lang. Ïa u pynïoh. Kaba ong u sngi. Ong wa to u Bah Robert John Kharjahrin. da ki phaw snem, da pynpaw ka sur ïa u sha surok, da toh ka por u e ka lad. E ka lad ba u sngewthuh ïa ki jingeh ïong ki paidbah. Sngewthuh ïa ki jingeh. Khamtam i hapoh ka Khliehriat kane. Rah kane ka khubor ba toh nga uwi, toh ka thong kaba nyngkong, toh ka mon u ïarap ïa ki nongrep. Ka jingjynjar ki nongrep ba ym toh da u ki. Ka jingjynjar ki nongkhaïi toh da u ki. Ki ïoh rah ka sur sha Parliament. Ka mon ïoh pynlait ïaw, ïoh suru ïa i, em kam MP ïa i u rah ka sur sha ka Government of India. Lada ïa ki wan ki wan ki market ïa u em ka minimum support price ïa i, hawa im ja ki bro i, u kwai ïa i im ja. I leh mhoi ti siap. I leh ka sorkar India shna ai wa tang chiap ka hoi u law sha Bangla, hoi u law sha Brahmaputra, ha i hoi. Em kam ka sur u MP. U ïoh u MP ha u ki sngi wa klam. Ïa ka jingeh ïong phi ïong nga. Ki kan thymmei bari thymmei wa klam. Ïa ka sur ïong paidbah. Lyngngoh. Naba kita ki kan mih ki na classroom. Mih na thaw hikai lai paidbah. Khlem ki sa ki na thaw ïong ki. Ka thaw hikai. Ka u ni mate ïong ka RDA. U to da ki phaw snem em da ka seng ïong u, u kreh ïa u bungku. Tang nga em ka jingngeit ïong nga. Hooid ki kan dei u ba. Tang hynrei em kam u jei kam ma u ïoh ïoh kam ma ong ïa phi ha ki at pynlong ïong ka synshar khadar hapoh India ïong em kam ka sur wa jam. Ka sur wa jam chong ka do em cement, chong ka em 500 ngut, re chong ka ka ïing ka nia, ka ïing ka jingkam ka wa khlai ne em daw paisa. Tang nga kan tu ïa phi nongkitkam rah ka sur. Rah ka sur ka mon ïa u ïa kyntu. Da i ïa u ïa u rah ïa u kyrchan ïa ka party NPP. Ïa u Bah Robert Kharjahrin u kan ka RDA hei symbol ïong ka UDP. Tang nga ngeit skhem. Ngeit skhem ïa u kreh lang ïa phi. To phi. Ka ong phi u kyrmen, phi u nujor. Ïa, dang poi chi ki ïaw ïa. Da ong ma nujor, dang form the committee, i u nga MDC dang pyrkhat. Te phi la ne ïa ki san tylli constituency po Jaintia, West Jaintia. Pha ka pyrkhat de WhatsApp da. Hau ma. Ïa u, ïa u lai ka campaign committee, ïa u organize, kam mon. Tang ka bang e kongsan to jar constituency, kam mon le, kam mon le. Te nga ngeit skhem, lada jingkren lang ïa phi, lada jingkren lang ïa baroh, i u ïa. Te nga kam ong ïa phi. Ha kane ka kynti i da ïoh. Hooid i social media mobile, pok mobile da u pait phi rwai lai sñiaw spang rwai kwai ki bro chai sei snot comment ki bro, oh ha kane ka symbol. Oh ha kane ka symbol, ha kane rwai. Hangne ka jingïaseng. Te i toh man ka ne. I toh ki bro, ki wa sakhiat, ki kam sakhiat, u lai mih khmat i. Cheta, ka wa ong pu i phi da plat 25 tylli ki snem. Ka party, ki regional party, pum ïoh i, u lai mih khmat, cheta, cha parliament. I kani, Shisien, e kani ïoh ïoh. Ka mon ka ïa ka sur u regional party u la jenta. Naba ki BJP, kita ki Congress, kita ki NPP, man ki national party. E, da ki UDP ïoh pat. Ka mon na ka u pharia, e ka jait bro ïoh i, ha ka por wile ïoh la ki man jenta. Na ka u pharia ka. To, i ka sur ka jingpok ka jingmut ngi, i ka sur pok ka jingwai ngi, ïoh plang che. Wa to, ha kani ka kynti u phai, to, do candidate ïong ka RDA, da u candidate uwei leh, dei ha ka symbol ïong. Ka jingïachem ïa kane ka sngi man ka kumne ka jingsdang wa u pyn-activate noh i lane u pynsdang i wa kam u pyrkhat i, dei i jingman i jingïatoh wa ka kam ïa ka party. To, wa la jan kane ka election MP, dei daw u bun i ka jingklam ka jingïatoh wa election MP. Hynrei ka jingthmu i ïong i wa pynim i, pynkhai lum chuh chuh i ïa kane ka party, i pynskhem i ka pynleh i, kam da leh wa lut next sngi, dei i jingman leh kam u pynskhem i ka. Bun ki jingkyrmen ki wa ka party ïong i naduh mynta ka sngi u ïakren chirhem i wa ïa u mani ki u jop ha ki election ki wa pher wa pher. Nto duh ha ka MP, nto duh ha ka MDC, nto bad ha ka MLA, baroh ki election mani ki wa jingkyrmen. Ïa te baroh i kyrmen nto duh ka jinglong ïong u leadership sa menu, hynrei ka jingïakren lang ïong i baroh i VPP. Te nga next sngi sa kmen ha u ïa khmat ïong phi. Ha u ïoh ïoh pynlong katne ïa body bad ka jingshaniah ïong phi ïa kane ka party. Khlem pher wat ïa kane ka election MP leh, ko i katne ïa pyrshang i pynsngewthuh ïa ki paralok kam ka sñiaw phi kiwa klam shuwa ïa nga. Lada mynshem ki katto katne ïa kitei ki party wa thymme bad kamjooh ïa ki party kiwa rim kiwa da ïoh phi ïoh kiwa da leh ïa ka bynta ïa nga ïa phi. Khamtam wa da ïoh ki chakri. Hynrei i mi por i chisien leh u ïoh i u man kam kitei ki nongïalam ïa ka state ïong i u lai represent hapoh ïa ka parliament. Lada ki paidbah nongshong shnong ïong i ka thaiñ ba maya ïong i. Khamtam naduh ïong ka CJITSC. Wa i ki ka lad, nga nud ba ïoh ïa phi, ka jingkylla u ïoh phi. Bun bha ki issue hapoh ïa ka state ïong i. Kiwa i kam ka sorkar rah i ki resolution ko man unanimously, baroh i ki house, da ïa kyrchan ki. Mano poi hyntai hapoh parliament, em kiwa klam ïa bynta ïa kitei ki issue. Lada pait phi ka ILP leh i klam ïa ka. Nto suki, lada house i rah i, phah i ïa ki kot ki sla wa to leh. Hynrei poi shitai fail, i ka daw fail, i ba i ka ideology ïong i, lane ka jingpynbun ïong ka party ïong i, ki ïa ki issue wa klam ïa ka MDC, bad ki issue i klam i hapoh ïong ka MLA campaign ïong i, te ki jur hi ki issue wa u lai pynsñiaw i cha ka sorkar India. Hynrei i kam ka party UDP i pu em ruh i hapoh ïong ka parliament wa pynsñiaw ïa ka sur ïong ka party UDP. Neite daw i buh kyrpad ïa ka party. I wa ka sur ïong ka party UDP. Wa ki i ju pynsñiaw ïa phi. Khamtam ki appeal ju ïoh ju khreh ïa phi ki. Haman election ïong i ïoh phi ki appeal ïong i. Tang wa i leh poi kata ka sur hapoh ïong ka ri India. Khamtam sha ka sorkar India. Na ka daw to represent ïong i ïoh u lai represent shitai. Tang wa haduh snem 2024 nga em ka jingkyrmen. Neibynta u ïada ïa ka jaitbru ïong i, ïa u pynneh pynsah ïa ka riti dustur ïong i, ïa ka khyndam shyiap ïong i, neibynta pynim ïa i lang baroh i. Wa hangne ka term betok u ïa thiah, kylla thiah kylla dep ïa baroh lang i. Wa poi pyrkhat. Wa o lada jop utai, te u ïoh i, lada jop utai, kam te u man, lada jop ite. Hangne nga pyrkhat ïa phi to e lang shisien ïoh ïoh phi da ki kam ïa ka party UDP. Lada ong phi, ïa kata ka jingbha ïong baroh ki candidate ngam ïoh pynnoh, ïoh ka jingbha ïong ki em, jar jar ka jingbha ïong ki. Hynrei ka jingduna la em, jar jar ka jingduna ïong ki lok. Wat ha nga sngewbha leh, nga em ka jingbha ka jingduna, em ki paralok kiba ïaroh, em kiba ïakynnoh. Tangba kane toh ka pali, ka por ba da sngew dawa bha. Khamtam ïa ki nongmihkhmat ba ka JNP. I sngew dawa bha pat ïa ka jingkyrchan ïa phi citizen. To ïa ka chitom ïa ka bynta ïa ka party UDP ïa u kyrtong Robert John Kharjahrin, u man u jingjop, u nongjop ïa kane ka party. I MLA MDC im ïa u leh i, u ïa ïa u phah jingthoh na. Hynrei lada jia u ïoh da ki nongmihkhmat, ki MP, ko represent ïa ka state jong phi ïong nga. Sngewthuh lada man ïa u klam, man ka jingïoh bor ïa u sien, na ka bynta ki jingemkam, ko phi nga emkam, ko state, hei ko ïong dorbar parliament. Bad i na ka liang i ka party UDP sngewkmen ong wa ha ka jingïakren ïong ka party HSPDP. Da rai kam kawi ka jingïakren, kawi ka ruti ïakren, bad ïa kane da dep pynthikna lyngba ka social media, lyngba ki meeting ïa u pher ïa u pher ïa u da shong i, bad kyrmen i leh wa kane ka jingïakren ïong ki ar tylli ki seng jingdum u man ko ka jingïoh nong bad ka plus point na ka bynta u candidate ïong i. Jan na pyrdi ki candidate waroh kam da ïoh ki. Nga ïohi heini ha ka Sniawsarong ong wa candidate jong ngi man uwi ki bru wa em sakhiat kata ka sap. Neibhah wa jied jong ngi ki mat kynmaw. Em kam u jied ïa ki bru kiwa tip ïa klam kiwa tip pynsñiaw ïa ka jingemkam jong ki jong nga. Te nga sngewkmen ong wa i na ka liang i ka party UDP. Kamjooh hapoh ka secretary jong ka RDA. Da ïoh ïa u pynsai bha wa em leh ka jingkyrmen ïa ka thong jop bad kamjooh leh wa em ka jingsngewthuh wa khia na ka bynta ka jingemkam jong ka jaitbru ka maya jong ki jong nga. Bad kawi leh kawa nga em ka jingkyrmen ha une u candidate bad kamjooh leh ha une u party jong ngi. Nongsnem 2018 hapoh Ri Lum Khasi Jaiñtia da ïoh ïa ka performance jong ka party UDP. Hei por ba la em tang kam rung ka mar shen dep election 2018. Hynrei shem ïa ka jingshaniah ka u paidbah ïa une u party wa kat dang lai ki snem. Man ka por 2023 na ka rung da ku ji 12 ngut ki MLA. Kane ruh ïoh wa u paidbah nongshong shnong jong ka Ri Lum Khasi Jaiñtia dang em ïa ka jingshaniah bad dang em ïa ka jingkwah wa kane ka party, ka party ka man ready, ka party ka man ready jong ki jong nga. Paidbah dang em ïa ka jingshaniah bad ka kwah ïa ka kyntu. Haba i da ïoh ïa ka 12 ngut ki MLA. Ha ka bun bah ki thaw hapoh ka Ri Lum Khasi Jaiñtia. Kawa sngewsih ong wa ki candidate jong i rem ki duh ka vote jong i. Bad ka vote share leh na pyrdi ki political party kiwa em hapoh Ri Lum Khasi Jaiñtia. Ha ka last election MLA jong i toh kawa heh tam hapoh Ri Lum Khasi Jaiñtia. Te dei kita wa em ka jingkyrmen kawa kane ka vote share ko i da ïoh ïa kane ka last election. Lada ka jong ka vote share u wan ko ha kane ka election MP. Lem da ar de ki ïoh ïa jingjop. Bad hei jingïathuh wa kane ka jingjop. Kam da jong i klam ïa ka por por. Da wi klam ba i, frankly speaking. Kam da jong experience ha ki snem ba dep shadien. Wa ka election MLA, wa ka election MDC, election MP. Em ka jingïapher ha ka jingthap vote. Ki nongkyrshan lane ki nongthap vote ha ka election. Bun sien da jong shem ïa nga ha ka election MLA. Ha ka nong constituency ïoh lehse jop ka party UDP. Ha ka election MDC leh jop ka party UDP. Hynrei man la poi ha election MP shem ïa wa ka la noh kata ka rukom thap vote jong kita ki nongkyrshan jong. Kam la sñiaw kane ko heh waroh. Nga shim wa kane toh ka daw wa i kam ki nongkitkam ïoh lehse ym em him khie. I na ka liang i kam ki nongmihkhmat ka pynshong i kat i kon bor ïa. Hynrei ki bun wan ki nongkyrshan bad ki leader jong i constituency ko pher ko pher. Ym pu em him khie ïa ki bad ym pu em him ki leh ki leh neibynta u lai pynsngewthuh ïa ki nongthap vote jong i wa la kamno kamno leh i em kam i jop lane thap ïa u candidate wa ka party da pynïeng. Kane pynïoh ko wa em kam ki kyrlang. Lada duna nga kam MLA wa som wa ïa, lada du sor Rymbui wa MLA wa wan. Lada du i da du em ka jingkit khlieh, lada ka jingkhie ha jingïathuh ka kam, da chynna ïa u poi ka jingchynna. Ni ki daw em kam wa phi leh waroh kam ki nongkyrshan, kiwa doh ïap, kiwa khreh shitom i met bad mynsiem ha por election MLA, kyrmen iwa kine ki jong nongkhreh kam. U khreh shitom biang ki sa shisien ha ka election MP. Kam u maya ki ha ka election MLA, mu ïa sa kane ka jingmaya, teng dor sa ha kane ka election MP. Bad i em i kyrmen lada em ka jingkhreh lang. Hawa em i ka bor ïong ka jingkhreh lang, kyrmen wa ka jingjop leh u ïoh ba i ka. Namar u ïoh i ïa ka jingangnud bad ka jingkwah ïa ki paid ïong ka ri Khasi Jaiñtia ïong i. Da sñiaw ïa kane waroh waroh ïa ka lam i shaphang kane ka ktien Khasi u pynpsiah hapoh ka channel. U tipmit ïa ka kam official language hapoh ka ri India ïa waroh wi. Ka ILP bad kiwi kiwi. Khlem da ñiaw shibun ki issue ha kawa ïaklam da ki phaw tylli ki snem sahteng. Namar kane toh ka issue ha kawa em kam ïa u nongmihkhmat lane u MP yong i wow klam hangta hapoh dorbar Parliament. Khnang wa u wanrah ïa ki amendment ko bun ha ko pynpsiah ïa kine ki bynta. Khnang wa u ïoh ïa ka jingïada u kyrpang ïa ki jaitbru Khasi Pnar u kiar. Nei di daw ha kane ka kynti nga ong wa i kam ki nongïalam. Hawei chem ne nga sñiaw to kam ko ïalap election ni ne ko para ïalap ni. Te kam ïa jingmut dan ki ko jong ni ar ki party ngam dam doh jukir na wa. Ka ha u ni snem ba ka party UDP u chna de ka record. Ka u ïoh u jong u MP. Ka ma man ko ka political party ne ka regional party. U em leh ka rukom pyrkhat ïa u MP u chong hynrei u em ka regional mindset ha ko pyrkhat nangta ki jaitbru u kyrpang ïa u. Ba sngewthuh ïa ki, kine ki national party ki pyrkhat ki u chna aiñ, ki pyrkhat ki niam mynta ïa u bun balang ko India waroh pynmadan ki waroh. Mynta ko suk ïa ki pyrkhat kyrpang ïa ka state Meghalaya u khian ki political party. Lada jop NPP ko man ka national party. Ym toh ko suk ïa ki, ko kyrngah ki. Ïa ki national party ki klam. Kynmaw ïa ka aiñ, ko wa ha ki snem ko dep. Ka CAA ha ka por. Ka NPP ka klam ka dei wi, leh ka dei wi. Ka Congress ha ka por election ka klam ka dei wi, leh san snem ne ka klam ki jingeh ïa ka dei wi. Nga ong ka por to ei ki ïa kane ka kam ha ka party UDP khnang u ïoh u rah ïa kine ki issue. Kam man u bru wa dep ki nang jingstad, u bru wa lait ka klam ong em ïa ki jingkyrmen skhem wa ki jingthmu ïa ka dei ka jingeh ïa u urlong ki. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM Helpline call center.